haka jingja ka bas ngausun ka belajar menem step akapor arbaji ko bai kalong ye ka bakan top yo kupa ye ka Kmie bat sangut ki Khun ki badang red Khun iban kong khalai snam ban ibarit du idan tang asnam ki ban pet kerti na ka jong ka Ïing bat ka basuna bat kalong be kala im da ka jing suma sukher ki jo blai haba ka ding kala bam kesan ye ka te ki Ïing kat ba ki ding yo thia lengai hapreng ka jing kan oi jong Kmie kane ka de ka jing plu jong ka Ïing jing ikong sidalin marngar ka badan ha kasnang Wahrinong Eastern West Khasel District bat kat kum ka jing tu osoda jong kasnang le tu ba ka ding kala sang kapor kan ba arbji bat kala sedang suana ka benta jong ka Ïing setja ba kala bandai na ka daw ka jing tut jong ka boarding electric hamar kata kapor ba kadang senang ka ding ne Ïing setja pa ba Kmie kala ki kasan kala lamil ka jong ki Khun man pet no shabar jong ka Ïing ba de man ka daw kala im na ka te ka jing ja ndai kitar ki jing yang baru juga Ïing kala shabam ingkong lot akan ding ka bala Ïing ichir khai hapneng ka jing dom jong Kmie nakaleng osodar ula pentep ula le ya ka kam ka bade benne nakamata ka juga dikalong Ïing kham kanyo ikila jing rap niki bor sarkar namar ka jing bam nchu jong ka Ïing ba ka jing bam nchu kitar kini kalong Ïing jong tong sidalin kila sa sipor bar ki paramar jan jong ki Ja, irai nang lat emi brau ni nganan kentet kan brau rat nganan. Nih.